uba radha mau kling udai uba latip lut nadu girang ba hadu gisamla bat gikna kchnong umnyu tumar kabadon hakathan ri war pun usla uba radha uba ladon kumba praphus nam karta ulade we naginong kha khulung ubat pit bat uba yarab sibun kimchem yabun ba gilong kmi kiba kha khulung ha kchnong umnyu tumar bat hagiwe kiwe kisnong kiba marjan jonggate kathan Hagasni sajan baladeb kiriurang ba jangka elaka kilai kendu kerpang yu naga benta ban ai burom halor kate kejing sakri jong kaba ulale ya kilong kmi bat kilong yeng kibadon kam ya kejing yarab jong hakapor jong kejing kha khlong yang kapai ju ngaro hongo sibun krim perkat krim kloi perkat ang sular kung kanya yang ya imi pikir orang ba dari barang isi kita kisnim kipar ju benar nginong ro wat tangga baong bro kabaiban tumin ro ngan ju yo adu kini kisni ini persangi bangile kata marju mah bah hentian yo kata bang tumin kalian bayi kirang pak hati bang persang wela matan na kejing tho kaba uta akhmat jingkhang jong ha ka kontrot nong rim jong kate ke ilaka lapan iba uba radha lasdang ya kam pengkha khulung nadu usnam khat khandanya pusau bat ulapan i ya kejingkhen kiba uyarab ban pengkha khulung ha ka sisnam ban haba khen nagitegi jingtho kiba ulabu lalap bagi khulung kiba lapangkha nagati jong kilong baro arajar nyos pa lai arngut bat kate kalong haki sausan snam kanthi utei urang ba upan i ba haus nam kat khandanya pusau ula pangkha ya khandai phungut ki khulung banang ta haus nam kat khandanya pusan ula pangkha ya khandai po arngut ki khulung banang ta uyai peteng terter padha usnam arajar khatnyau ula pangkha ya la prangun badha usnam arja khat phra ula pangkha ya la khandai ngun bat kite gide gi babu jingkhen ki batang ha kachnong umnyu tumar klem da yakhen yakiba shabar shnong baradha pila don hakani ka kam mal yarab ban pun kha khun ye ki kinthei ki ba armet mentala sau san slem kat kom ka jingkhen ka wa pe na kani ki jingtho jong phi te hakanu ka dor pis dang ye kani kar kom banai jing yarab ye ki kinthei ki ba armet ngala de nga set persang mensyua along beriu bakemit mo along kemit nyumit re hakabar dengan la bantre ka kam arteli dengan tre no ngabat no tangkau tu ka kam kemit ka kam lem beriu ngam tre su suya lain tamon pen khakun pen vei la khun rum kente kat wan na ka jing khen ke ba pi ai ma pi ha ka ne ke jing tho ngi kumba se ke la don la ki bun spangut ke kente ba pi ara te ha ka no ko dor pi a phila ban ai ke jing sakri jong pi ya kum ki ne ki breu la ka ta phos na e abang apan khakun ro dengan bu kadawai la ta ke long kum kiba kumbani athu no abagi bang mansau long kum mansau hospital na bantara pen khakun te ngalata na kadawai ngalale na kadawai ngalabu kadawai to manta pidan 100% slim hakane ka kam dan gano ke jing itu ya phi baki brew ki itu ya phi kum we ne ki dong pen khakun to ki dong song te gila itu lo ki wat ya phi abagi don kam tendai lain lagi dan kino ki senong ki thau lane kino ki bor sarkar ki bari naka nakilain hospital ki baju ya kendo ya pi dan we ro na posno la le mi kata
Masui mitang maroi kumne. Pisim baka de ke jing la jong phi ban pen kha khon ka de na ka jing ka sap ko ai kun ra de phi na le se ka de ka jing kwa jong phi ban rap ke bri ke basem system Te kamon di jong ngai te. Mo boleh la ai sap te. La pali jimut ke ngan. ka sino um yu tamar la de ka sino ka ba he te hadu menta ko mangitip ki ba pen le jimut ya ka ne ki ba shakri ki ba rap ya ki nong pen kha khon phi de tang ma phi marwai te menta phi la don hakarta ka bala kham rang ba ele de phi i kum no la se la sha la de ja ba phi phim la shu ban tre ya ka ni kam la se gan don ke jing du ba khraw ki nong kami ki barmen Hoi kita kalaban long. Kalaban long te ka. Undon ba butin nangate. phi la don kalus nem menta Ngin tipe ka sendem te ka. Thoi parat. namar kat kum ka te tang ba pen kha khon menta ka long sop san nem tele se karta jong phi kala rang ba telong ka jing kili jong i kalong ta ke long la sai la sisngi yo la se kan ni ka shnong kan don ka jing du ka ba khrao kan la phim la shu ma phi ban rap ke ma Tang hakene si por ndu krau. Katale la tik lupate. te tang ka we ngan pen kut ke jing kili jong a kalong ka ba na ka manta ban pen kha khun ya ki briu namar ki pai ba le se lain na ki doktor ba ki nurse tane ki ru pai ba mata ki nam la ban la ke de ka kam ka de ka ba ne ka de ke jing kut jing mot ban rap le me ki Nga do la dang pang iro. Abang pang don ni jing muti. Laki loki wan hari poin ngam kentai. Ngam kentai dari lepi. Abang la wan siang. Dengan la wan siang terus dengan sutia. Dengan suang sawan parla syai la sisni. em ka de ka ba ne ka ba jem na ka jing lap jong phi ka ne kam pen kha kulum Ke pae palat. na ka jing khai nyong phi ka ba pi ai hang te ne dos nem ni fu sao ala ja bang syu an tan mulu mala kan dos pa ngut ki bre ba pi lai ra ban pen kha khon Mala wan kin. pi rap ta ne shnong ne shabar Oh, sebaru nado yang nong jiri itu ter hadu moklio dai nata nado pakria mai itu lain hadu sya tamang baru si kata ini kisah kisah trelang ini pasti ada kawan mat Malay ka jing sumar ka de ka ba da kaman sobha ne pi da bu da ka dor em nabuk nos da kaman sobha re ba kat baki ae kat baki buram ae to ko ble shi bu na